ka surjong phi ka thong jangi Kajanta National Council kalapan pau ya ka jings ngokhia ka bajur halor ka jings new kinala ha civil hospital Khliehriat kinong shnong jong ka shnong Khliehriat West Village kilakno baka jingmi Jaboh ka jing tuat ki jaklia bar ka jingsma ka basniu na ki jaka hospital kalawan ra ya ka jingma ka bakraw ya ka kot ka khia jong ki patba haka arpu santrek uremphang ka council kala IT ya ka jing ujor bapura sha u Dr. D Shila ubade district medical and health officer da ka badawa ban maramot kirke ya ka ni ka jing e kibor penyat kila pen shisha ba on shim mardor ya kila jing penbe kat ba ka council kala maham bakan shim da ki wei pat ki senjam ki ba khamjur lada ka jing maramot ka slam ban pentrekam ama dua tu